Shubor nagaslem jong udongsan Hima. Ka Phlim Dhaka escape kabala penmi de ka chwas emle film production kala Leit ban Ringdur Khatduh yagni ka Phlim hadu hasorba Guwahati kabahap hagajalla Assam hagini ki khindiat sngi hagini ki jingleit Ringdur Khatduh ha Guwahati la Leit da Phira do todong kumuting shop kan Nadia emle kum kapuran baru ba emdor suciang uba ak kumukni jong kapuran hagabala Ringdur da uba Elves thaba ka Phlim Dhaka escape kala sedang ban Ringdur haus nem arajar khat khandai but kala Leit ban Ringdur sha Bangladesh hau benai kala lingkon arajar arpo kum hasil het Dhaka but ki benta jong ki snong khasi nang ta la yo ruban Ringdur ha jantiapur ha gawai ka pung ka babun ki sinteu lotos ha persha ka snong muktapur war jantia ka jing slam gani ka Phlim gani ka jing pentot na ka jing wan ka klam jing pang COVID-19 haus nem arajar arpo but arpo way but yagani ka Phlim an Ringdur Khatduh sagawai ka jing rwai shot ka balar rwai do arman disiar but ban pelaj hagi benai telang namar yagani ka Phlim labu thong ban pen in au benai Naiwieng menta usnem arajar arpo lai ha biju cinema badru ha Angeli Galleria cinema ka khana jo ka Phlim Dhaka escape ka de namar ka wei ka thai samla ka badai ka Nadia ka bala sha khai na India sha Bangladesh namar ka jing sha thok haki porlok ki bala Leit class shaki wei ki jilla but Khatduh usamla jong ka ubade Phira ulal ban pelat imya ka na khti ki nongra bor na nongba Dhaka Kani ka wa Brahmaputra mo kyong kani ko ni kiwa ka tam ni ko riasam tentang idan hani ban shoot ka film Dhaka ini ti di actress mo film matay mo pina dia ding mano ini dia pisau kumno hatin ba jawan menok yon kana Bangladesh te ngilai ha aja thathandai ban yon pha aja rakho tika Dhaka escape kala dep no kala jendep hi ka sa sangan di last part bat kumjung idan sakawi ka jing shat jirwai mo ho ka jing kira pisau kumno fila wan Bangladesh ko pem ta sha Assam no so biang hi kalong na ko gari Dakar so ri Dakar tamba silong ba international ma ko India we po Bangladesh kata ga di so jong ata kata hi kane ka film kala slam ha boleh ka slam ba lakwan na bang yi kam ki ha ka slam ko mo mala ko di ka di nam taw covid ma na slam slang slam arja ka khandai mentara sa fly te so slam ila kratar gila ya ma peli tara yung sabyang ni tara ka dur kadar ko kanang biang tip ka shong ha ki paj ba thai ban paj par ka shong producer ka dur ka biang na kumno ngim tip show ma yi na mila de ha beli pa na ba mo mon ki film te na ko hi ngila tristam te ko ai ban i biang kala kumno ma ni ko company ki paj ban re e ke jige fair kini lightly ki jalla ki jagi artli kiri but lightly ki kiri ganom no ye per ha po hangne po Guwahati te ko mong phim ta po Assam ka Khamsit ka Shillong te jungi Khampangat ka Bangladesh pat ki bon de ki wijat beri ma wat ki dak do te tengi mitho shu bon ngakan mau ki dak ni mitho na ba khniar ka sa ki thor ka dak English bon ki thor ka dak la jong ni chate ke kham je jar ha dak Bengali ki am ta ne am de dak kada ha dak Bengali tharai ya nom bet ba tamang ni mitho la am ta belum malala no kana film ni hadi cinema kumba pentep i producer jungi ti ang hau November ara jar fulai tingi kermen mo kan yan ben dong sedong bat kumju hinum dan kam shu banda up long banap mo kiwan hane bali yu jayu ya hang ni actress ni mat i syakin nap mat na kumno ngam tan ngi wan jong akai ngam tup re te ka bah ba phini wan pe ni mantep jai hang ni actress awan chidu sini sa Brahmaputra flashbone pakira to kublish bon ma film piknya foolish one